kadon ha kajing ha kapor ba kajek benru kadon ha pedeng kajing ele kamdei ka kamram jongi ban bek sadin kadi ka kamram jongi ban yakun persyak mulung sus thamuang kamper langi rit bor langi telot kamut bangimla ban poi sa khlian lum jong kanam kadon kam yangi tang ban tres hitam tang ban minot ban kham tam ban ngej bangila ban ya kari ba kajek benru jongi nomor balai kajek benru kepala duk jingkermen kadi kajek benru kepala duk lupa kumbaong ki riustan kan poi kapor banginomla ban yakun persyak ya kajing sniu kare kanom don pat ban don kapor banginom nut ban ni syakmat persyak ya kajek benru ka jongi horkit hodan kanom dei bendu jingkermen la kalong hakino kino kiliang boro kamat dei kajing elek persyak ya udrok kamat dei kajing yak sat jongi banwan ra ya ka bha kamiat haka puli ka puthi bat kinong hikai lani kamat dei ka jing eksat ka jongi banwan ra ye kinong sensyar bat ya ka sensyar kadar ka bobit ka bobiang ka jet ka jongi ngide ban sedang da ka jinget da ka jing tre sitom bat ka wei ka bakongsat kalong mengide ban sedang da ka jing kermen nomor balai ka bangila du no ya ka jing kermen kata ka de ka jing sedang jong ka jing kut ha ka jing im ka jongi bat kumju ka jing kut ya ka ri ba ka jet ka jongi mulung syem la keren beniau ulai mensim ya ka jet betul ba jongi lemba ki jing khok jing tar to dei tang bangin ken mau yo rengi de ru ban kut jing mut bangin but ya ke ki jing alam jong im slem ka kerteng bat kanam umlung sustam im slem ka jet betul nyo trep im slem ka HYC kublai shubun